Henry kani kerensan menta kala dei shisha kata kerensan kaba ngala lap dalaki khmat baka dei kerensan kabalawan ra ya kini kijing pentrim kijing batbor kijing kelanong penyak briu kidei na kini kerensan naba ngayoi ba kipen i yanga ba kifun non stop ladangam simru kifun kipendek hadu bangam yo syut mentrai kamru tibat nang ta haddo kapoi banga ongam keren syu yanu di kata kafun jonga pa de ngam la syu bang nang kumnu ngala keren kat tu ki reels ngala post kat tu ki reels ki bana benta ka baha kamiat kumnu mentangan syu ngap no kamut kitu ki beriu ki ai men sim yang aru bangan nang yai keren bangan nang wat ru yala di hangno banga dunaru ngayo men sim nagane ka platform ya kata tingam ongi bangan keren bitang ke iki basniu tang baya kata ka ba ngala da lap hida laka khmat lajong dalaka skor lajong hi baka ne ka platform kepada kita ki hajar ngut ki briu ki badan hakane karansan ki pendan kam bakala ki pengat lang bat yangi ki briu ki bala rang ba rang sandru bat ki ong kokong phi dei bala rang ba makana ki dei tang ki nambas ka et jong phi karta jong phi ka dei tang ba chudei tang ki namba henry danglong bet bnyale kai bat ni kamut kata kadai hadu ki khana samla kiba arfusan life house nemru ki phone yang akam ta tibat kita pen i bat dia sedak kita kidur kidar kiba hadu marsnyo i ki khun jonga men shisni kila kendit kimtip ba kumnung pendan kam ya ka platform namar ki khun kidon lalaki kam kidi kiba ya rap de ki staff jonga banga play ka account ru bat kita ki khun jonga shisnyo i ba kata ka phone jonga non stop kita kinong phone kila kendit ba kita ki beriu ki pen i de ki kam ki baklam akor sudah ki ba dangam dakim sim kata ka kun ta ka phone ru ki shufun non stop bat hangta kadai ka bangala da syam dala ki skor la jong dala ki khmat la jong la bun banai menta ba kita ki beriu ki ba wan ha kane karansan ki ba phone yanga ki le kita ki kam ki ba pen hikai ya ki khana ki badang red ru bat ki pen bor mdai tang ba ki hikai ki pen bor da empet ki pha pet ki phone bat ka dei kane karansan ka ba lawan ra menta kat ne ki jing jelai ki kam auria ki kam jakhlia bat ki kam ki ba la syu ban yo tang hang ne namar ba pat don ban mi syakmat ban keren ya kata ndengi la syushania tang ha ki bor ka an ban wat balai bakari jongi kadap da ka jing jelai ka jing sniu kat ne sim pat ladon ban wan ban keren ya kani ka ransan ka balawan ra kat ni kita ki kam ki ba isir khai kitang kata ngakwa ba kani ka jing keren jonga kan poi shaddu chet ki bor ka an kerhai kijing sniu kibala jelai hakari kejongi kat nang mi kawai kasnem sya kawai pat kinang kenrei ki kam penyap brio ki kam ki bajakhlia ki ba bomla ban pedang haka imlang salang ngalawan hakani ka platform nak benta ban ai ke ai ke babah dei bangan keren ke ai ke basniu namar ba ke ai ke ba ni wanra ke babah kawanra ka jing bahaya baro ya ka imlang salang bar habaro kari bat ka percaya baro kowe di kejing bah jong ka imlang salang kadai kejing bah naman iwei nangi bat kadai ka kamram bangin sim ka jingkit khli iwei dei bangin sunyat iki pulit dei sunyat ek sarkar dei bangin sunyat iki rang pasnong dei bangin sunyat iki kme ki kpa ni sunyat ikat lebadan henrei kadai ka jingkit khli jongi iwei bangin wan ra ka bah kamyat tengalawan hakane ka platform dangshen hakaba iwei iparalok ire orang ba ibala ai men si menga i ongkong phila trei kan ka kam ko ya dei bat ki priu kaleng ko perthai te phidan kam ban play ka account na facebook teng ai burom yi na ka banta kata bangan ya kata kalenti ka ba ki dei ki ba ngasua mangaru kadon ka ba ki hapan lam lenti ki badang rit yang haru namar ba
ngi kajuk mendai bat kajuk bamanta kalaya pher tingi di ban priang di ban ya telun kat kum bakayat kajuk di ondang lapli akane ka account hakane ka social platform kadai ba ngatip baki briu jongi kibabun keleng nakithan nong kondong kiba dan hakane ka FB platform kiba dan hak Instagram kidan kendiat kensat ndai kibabun kidan hak kiba nasarhi kidan hak Instagram dia ke WhatsApp dia tang kiba hayang ik perlok kiba jan dia kamut baka ke bangakwa ban keren daki sembok perhat jonga banon rakat ya ka imlang salang ti kamut kampoi sei link by WhatsApp link by Instagram tedena kata-kata ba ngasawan hakane ka FB platform tenang ta ondang lawan hakane ba ngasungu kendit ba ki paralok daki hajar riu hajar nyu hajar pra hajar non-stop kita perlok di telefon yang aling ba kani karensan namar bangam sim lalok ya ka profile namar bang ade kita men brio kabangan ai ke babahatam di ngamdan ke kabangan tieng ngamdan ke bangan leran bangan wan bangan keren tang ke kababaha kabami naksentur jonga dihenrei kita ki perlok ki telefon yang ada ki hajar ba kumta khamdan kot kikan thai kita kikan thai ki bangla request hino pan dakis pa ngut ru kem tre ban keren yang tinggal asmu kendet sisya ba ka kata ka ransan ka baso kala ka ba dan kan thai tiki ba keren yang ada kita ki hajar ngut ru ki dehi kirang ba bat kita pada ki ba kentup ya ki rang ba khasi jongi kibada ki hajar ngut kumta kibala phone yang kibala ong ba ngadei ibrio basyong marway ngadei ibrio iba ngamdan kalok kala phet kala be kala kumta kibun kidaw ti ngapat nga pensyaya ki bangawan hakane ka platform na kabanta bangan ai ki kibatang kisembo perkhat dei na banta kanya dei paralok ki persyak bet ya kata kating keren jonga kem ailat ban keren kita ki hajar ngut kamut baki babuni ki kamut ki babun ngam ong baro kamut ki babuni de kita ki hajar hi ki ong bet ba compare kata kating keren jong phi ki pat ba ru compare henrei ngakwa bet ban long paralok ba phi dia ngasus ngau hala ka kata ka rensan ka ban lang paralok kumta an syukuran tangenu daki pau hajar ngot kunta daki hajar ngot dia nang tapan ngasu sngo phala bakum kita kijing keren non stop kita kibriu ladanga lok paderu kibabun lese kiba shida kibada dang bi hok kiba wan khamtam na kithan nang kandong kidan ni kibadan burum me kata ki keren ki ongkong phi ngayo iya ki real jong phi keren ya ki basong tanat tekum kita ronga ai burum tenrei ki babun hi ki balawan hakane ka platform hi ki bala keren ki bala phone yang hi ki david daki kitien ki bakhla makwar bat nang tapan kalong bang akwa ba kane ka kubor ka bang keren kini ki jingshem jonga ngakwa ba kinda poi syadu syakibor ka an bat syadu syaka sarkar ba kan tip bante lakam baling ba kani ka platform jong ka Facebook kikam penyap brio kikam aurea kikam ki batrim ki poi haddu katu kajing yap itu khalung in safiraru kadeina kum kine kiransan ki ba ki brio kidan ki ba salonsar ki ba hakane ka platform kile ya kita kikam ki ba kum baki ong dan katukat ni kibala share haki YouTube haki Facebook kum kini kiransan kila share kila ong ba kadai na kading dan ki pon site henry kam dei kum ta ngawan be hang ni bangan pensyai bet persya ya kan ni bangam tieng yano ru banga keren ya ka banga datip ba ka pon site kadai tang ki beriu ki ba tip ya kata bat ki ba dawat khanang ban pet ya kata ti ka syong haki ngamla bangan te lakam mangam dei babat ya ka an ngamdan benta ai bat kata ka jing thawan bat kata ka jing te lakam ti ngamla bangan khang ya kita henry ka ne karensan jong ka Facebook
kadai kabangi wan ki riu dan burom karhai ki beriu ki batrei ki kam ban ngi wan hang ne bangin connect bat ki beriu ka leng ka pathai bangin ai ke babaha ka bangi don na ka jaj ban riu jongi ngin share bat ki beriu ka leng kari ka leng ka pathai bangin yathu yaki ki babahatam ki badan hakari jongi bat ki ki kam ki babahatam bangi le hakari jongi kamut kum kita ki babahatam